syarai ku blai ya pi we ha ka kerteng ka bathiang tam Jesus Christ bolong nong pen jongi ka kubor ka bangadon banwan ra ha ka ne ka step pada ka ne ka por kalong to syarai bat duai Jesus la jan banwan da shisha ha bangi pe ya kidak kishen balatho ha ka tien ka jong play bat ka ka ba ja ha kini ki sngi lada ngilong ki priu ki bapule ya ka tien ka jong play ngim arta tien ba kidak kishen jong ka jingwan ka jong utrai la nang pendap bat ujisu ula jan banwan te ngiyo ba ujisu u kentu lupa ya ki bangai bat ikinong bot ki jong bakin syarai bat bakin duai habong syarai kamut banlong husiar ban penkre banlong ready long lakloi namar ba ka jingwan ka jong utrai kala banja ha kanu ka por kabanung kong ngisyam ha ka bible to syarai bat duai ba phin hap ka jingpen shoy kata ka de ka benta ka ba jisu ukran ha gospel Matthias nomor arpun riu ka dekhot ka basau kuwe wong to syarai bat do duai ba phin let chapo ka jing pen shoy ka mensiam shisha ka smart bat ka do ka telot habau jisu yo bagi senran ki yo thia ukentu yaki bagi dei ban syarai bat ban duai ka jing hap ka jong briu ha ka jing pen shoy ba bun jat ka dei namar bakim syarai bat bakim duai nikan mau ha ka ni ka bentaru wat u Petros namar ba usyarai ba shimla syarai ba shimla duai u sedang banle dal ka jong ka buar ha balawan kem yo jisu umat ka skor jong we ni syakri urang ba lendo hadien jong kata kami sa ka jinglen ka jong u Petros lai si ni jisu u phai biang sa ka kam tong do kha henre ayu yo blei ba usngotu ba un kala ka bamot na kita kijing boman ke jong na kita kijing telot na kita ki pop ke jong ti ngidom kamban syarai ban duai banginom ha pa kijing pensyoy ki ba harukom hakini ki sngi ki ba khadu ki bangiem ma kijing pensyoy kala banwan pensyoy yangi banginom lech kijing sang pensyoy yangi banginom iit yo blay banginom iit ya ka kam ka jong blay pensyoy la pensyoy yo brio ban ngop haki jingdi kiba harukom haki pop kiba bonjat henry la dang ilong kiba syarai ba wing diwai ngila ban lai ka jing pensyoy sakawai pat ngiyo ka bible ka ong to syarai ba duai ba onyo ya phi kiba bit ban yang hakmat uji sukres ha gospel Lukas kelong ba arpu we kadakot balai pun rio ka ongkum ni namar kata to syarai phi halaka sgi da ka berduai ba on yo nyo ya phi ki ba bet ban light no na kini ki eki baro ya ki ban saja ban yang hakmat u khon u brio hangning yo ba lakentu bangin syarai bat bangin duai halaka sgi kamu gani ka jing syarai ba jing duai kamde ka basule sisian lano lani sisian si jingem henry kadaiban le halaka sngi kamut man ka sngi ubri uhaban syarai bad ba unduai bad habale kumta onyo yang kita ki babet ban light na kita ki ek ban saja ban light na jing jenjar pa light na kata ka jing syaino ha ka jing rong no bat bangin yo benta kata ka jing wan shao ka jong u Jesus Christ ya ka balang bat ban yo benta ka jing rong no bat ban yang hakmat u khonu bre oblong u Jesus Christ pi habangi syarai bangi duai ngin onyo yang i te babet ban yang hakmat u Jesus Christ ikan mawi ki sangut ki thesoti ki babet ki du no ya ban kendu yo nong lek kurem de namar ba kim shimla syarai hatu fitip ka jing Vietnam ban yang hakmat ka jong blai ban ya kendu yu jisu markmat de tang kita ki basyarai ialah ka jing yam sakawe pat ka benta bala keren sepang kane ka benta to syarai ba duai koi pa ka benta ka bang yu ina ka bible kalong to syarai bat
duai namar phimtip lano kabakut ganja gospel Markus kalno bakhat lai khot balai pau lai ka ongkum ni to sumar to sharai to duai naba phimtip lano kan long kata kasi ngitip ya kani ka wei ka jing shisha ha ka perthai nginom shong sa ki baro ki ba ngidon kani ka perthai kin sa no kaspa kanam ka buram ka yeng ka sam ki kali bangidon ka kesiar ka rupa ka bangidon baro kin sa no namar ba kani ka perthai kam shim dei ka ta ka yeng shong ne jongi ka dei tang ka yeng shong basa ti ngitip ba kata kasngi ka bakrao kan sawan ba uji su un sawan xiao ba un sawan xiao no yikita ki bala pen kre ban yo bental lembat u hakata khaying shong ne ka ba ula pen kre ti kita ki ba sumar ki ba syarai ki ba duai kin yo bentah ya kata khaying shong ne ka jaga ka balong permanen na ka bentah jongi kasithiu Polsha ki Thessalonika benengkong Thessalonisan kadukot benengkong bat baar ka ongkum ne Henry Shaphang kita ki por bat ki ayom ko para bangen phimdon kam bantho happy namar phihi phiatip biang bakata ka siu trai kanwan kum unong tu man miet hang niu apostol Paul wang phimdon kam bandat kwa bantip ya kitarik ya ubenai lano banwan ya usnem lano banwan namar mla bantip on ka Bible Henry to supet yakidak to supet yaki eki baca saudong jogi batang kawai ka bagila bantip kalong ba utrai unsawan kum unong tu menmiet kamu akapor ka bangim kemit nanti hakapor ka ba dang yo thia lengai hakapor ka ba ni dang sngo singai ni ki baro Henry ka bakum kata kapor uji su unwan kum unong tu men biet nak ta daw ngidong ka ban syarai bat ban duai Matthias arpo sau kalenong ka dekhot ba sau pu lai sau ka ongkum ni ya kani tepitep balada utrayeng ulatep hakano kapor ba unwan unong tu un dala ap bat baun om dasya ban prat ya ka yeng jong u na bakum ta phiru tolong kibala koloi na ba hakapor ba phimot unwan u khon u breo hakapor kabang ngimpoi perkhat kumta unwan u khon u breo pina kata kadaw ladang ila tip lupa ba uji su unwan lano kamut ngin jendalapan krea Henry namar bangim tip lupa nak ta kadaw ngi haban pun krea man kapor Henry kidak kisien ki bagi yo i hagi ni ki ki ba mentah kaya thu sha yang i ba uji su la jan banwan kitab jing pen pau kelenong ka bakhat riu khot bakhat san ka ong hakmi nganwan kum unong tu ka Bible ka ong hakmi nganwan kum unong tu suk uta ubasyarai bat uban ri babarino ialah ka jangka ialah ki jangkop barino ialah ka jong ka jing suk uta ubrio namar un om hap ha kata ka jing leng khoi dan un om hap ha ka jing le rai haba kawan kata ka singi ka ba utrai unwan syau parlok ba iet ki para bagai ba iet kan mau ya kan ka wei ka Bible ka ong suk kita ki basyarai bat ki baduai lada pikwa ban yo i kata ka jing suk ha ka jing em ka jong phi shimat tolong ki basyarai ba ki baduai rikhop ialah ka jan ialah ka jong ka jing em ka blong ka jan kop rikhop ialah ka jan kop jong ka jing em warai ba jing le ran kan lap yangi warai ba jing ba be kan lap yangi kan mau ba utrai ulajan ya banwan to syarai bat do duai ubling ker khu ikini kitien ka jong play ka bangadon banwan ra kan ka klipat amen